Nongkong nga ai kuble ya pi pajba gino ba don rangkat bat ngi mentara sini ngi dei urong ba shnong yong kane ka shnong ki ong u headman mo kinong page yong kershan ya kano ga kam don kam ka shnong ka caka ka jongi kano ga jing bat kano ka jing kwen ba nga don rangkat bat ki pajba hang ne ka shnong en penyat lang ki pajba tengin ke kam rai nga don kat bat kini ki nu hang ne hashnong jongi bat ki rong ba bat ki khna bat ki samla ba nga de we unong pet ya kane te ini ba iba ong nga sngom pha ban kren kendiat nan rai aro hap kren hi na ka banta yong kane ka dustur ka jongi ini master iba don hang ne ka shnong jongi nilai pendon burom ya ini master hadu undang sa arphau san snem hang ne ka shnong u hikai nadu ki barit rei ki bahe ki pada yo kam yo jam ro hang ne ka shnong rei ki ai kuble ai ngu ya u ba na ka panta jong no master u ba hikai ba nadu ki pas master ro ki ladon hang ne ka shnong ba uneu master u ba hikai ya ne ka shnong tu mentara singi ngile pendon burom na ka panta jong ini master nong hikai hang ne ka shnong ki ong babu mo te kuble shibun ya pi barok mo amen duai na bonta jo जी आवाज hadi sedang dok atau jelang program bisnis kere dok klek mama dok klek kale dia boy ada demak heno nan trip video dah bang dah dorniang bang Apa hadanu? Hah? Dorniang, bang. Ya kawai cih ya asar. Ani. Mak cepro belwa ya nong. Emek, lebat cim. Hah? Budam. Pak Budam, ông ra đúng không này? Bắt họ. Udah baik. Bang, dia kayak apa nama foto dua lakon ni. Foto dia. Foto dia nak. Udah kena macam ni, udah kena. Are sadabat. Jale. Jali. Jado. Kale demak hi sedang kinong bo kadang sa. Ayo sih tarik. Nah kayak Skylim. Dia di channel. Dia biang.